ban ai pat ïa ngi tang ban sait paikhana. Ki samla ki jong ngi kiba la nang la stad ki hun trai ban leit sait paikhana hangta. Bad i tulop i barit. Kine peit ka palot katne katne. Ha ka por mynmiet lei i kumba kin bam ïa ki briew. Ki dkhar hangthie hapoh ïew shalang. Hu ha hu ha. Ki bom i patiaw ki pa shu kmen ki pa shu rkhie ki pa shu dap beit da ka mynsiem ka sngew ha nga beit. Ba kim don re kata ka mynsiem ka jingburom ïa u trai ri u trai muluk. Hynrei naduh ba leit mih u CEM u jong ngi, mynta kine ki dkhar hangthie ki la rit mynsiem katne. Ka District Council haduh katta ka la ai jingshngaiñ ïa ngi para doh para snam. Te balei ngam kyrshan ïa kane, ïa kata ka party kaba la ai jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ym dei ban pyrkhat tang ïa lade shimet te. Ym dei ban pyrkhat tang ïa lade shimet, tang ba nga la shngaiñ ba nga la biang kiwei kiba ïa dep kiba ïa ïap. Em. Ka shibut ka jong ngi ka dei ban pyrkhat lang ïa ka pateng ka jong ngi kaba nang wan bad ka jingmyntoi lang ïa baroh, ym dei ban myntoi tang shimet shimet. Bad balei ba ngam kyrshan ïa kane ka seng NPP? Hashwa ba kan knieh ïa u lakam synshar hapoh jong ka jylla Meghalaya, kaei kaba ma ki ki kren. Bad nga da kynmaw sah haduh mynta, lada phi phim kynmaw shuh ruh phi lah ban peit hapoh jong kine ki news channel lane phi lah ban wad hapoh jong ki kot khubor. Kaba i Madu Prestone i ong, ka thong ka jong ngi lada ngi wan hapoh, lada ngi ïoh ban synshar ïa ka jylla Meghalaya, lada ngi ïoh ban bat ïa u lakam synshar, ka thong ka jong ngi kaba nyngkong ka dei ba ngin pynbeit ïa u pud u sam. Bad ïa ba ngin pynbeit bad ba ngin weng mardor ïa ka them mator. Te hynrei kaei kaba jia bad kaei kaba ngi ïohi mynta, shaei uta u pud u sam u jong ngi? La long kumba uwei u khynnah u kren kai ïa kawei ka nonghikai, ba ka nonghikai ka ong, me me hap ban draw ïa ka map jong ka jylla Meghalaya. Une u khynnah u ong kumno, miss, nga te ngam nang ban draw ïa kata ka map jong ka Meghalaya mynta, namar balei ba ka Assam, ngam tip te miss haduh katno ka Assam ka la knieh ïa kane ka jylla ka jong ngi, ka la knieh lut ïa une u pud u sam u jong ngi, haduh hangno uta u pud u sam u jong ngi u la poi ruh ngam tip shuh. Namar ba um nang ban draw, u kren pharshi noh kumta, u kren kai noh kumta ïa kata ka miss. Te kata ka miss ruh ka don hi ka jingpyrkhat, ka dei hi. Tang ba long kata ka map kaba ki phah draw pat, ki phah draw ïa kata ka map kaba kumba ngi leit skul ma ngi mynshuwa, ma ba itu i map i long kumto, te i don itu i dot hajrong kumto, i don tnat kumto. Te ngim tip shuh pat mynta itu i tnat ruh i dang don ne em, kitu kiba long kumto, kiba long kumto ruh ngim tip shuh haduh hangno ka la poi. Ba kane ka jylla Assam ka la wan ban knieh ïa une u pud u sam. Haduh mynta ym pat lah ban pynbeit haei haei ruh. Ki para doh para snam ki jong ngi kiba sah ha ki thaiñ khappud, ki kylla Sohpdung. Kaei kaba ka sorkar jong ngi ka leh? Haduh mynta ki khlem ïoh ka jingbishar kaba hok. Shaduh sha Lapangap kajuh, shaduh sha Langpih kajuh, ki khlem ïoh kata ka jingbishar kaba hok. Bad kane ka them motor, kaei kaba kane ka them motor phi la ïohi haduh katno? Lada kitu ki bym ju poi ban ïaid lynti nangto, to tip hangne ba ngan ïathuh ïa phi, lada ngi ïaid nangto ha ka por mynsngi, kine peit ka palot katne katne. Ha ka por mynmiet lei i kumba kin bam ïa ki briew. Na kata ka daw nga ngam ju kham nud bha ban ïaid lynti nangto mynmiet. No, lada ngim ïa bun kein, ngam nud re ban ïaid lynti da miet nangto. Tang mynsngi, wat da mynsngi ruh ki peit ka palot kaba heh kane kane. Kat ka palot palot masi beit ki peit. Ki sngew ba kane ka jaka ka jong, kane ka jaka ka la dei beit ka jaka ka jong ngi, namar ba ka sorkar ka la ai mon palat ïa ki. Naduh ba huri hura kumto ma, ka la buh da ki pulit, ka la buh da ki SF-10, ka la buh da ki BSF ruh imat. Haba kita ki pulit ruh kiba i shyrkhei shyrkhei ba ki ïeng to ban ïada ïa kito. Kito kiba tang katne, ka jylla jong ngi kaba heh katne, kito tang kat i thnget. Hynrei ka la lah ban buh pulit katto. Balei sha Langpih? Balei sha Lapangap? Balei sha Block 1, Block 2 phim lah ban ïa phah pulit? Katba itu i them motor hangto hana haduh ban da buh pulit katto katto. Ban thep ïa ka vote ka jong ngi lyngba ka jingkitkhlieh ka jong ngi. Ym ba ngin shu thep vote tang na bynta ba ngi ïoh jingmyntoi shimet. Ngi ïoh itu i pisa ba 10, 15 hajar ngin ïa kmen ïa itu, em. Kam lah ban long kumta. Ngi hap ban pyrkhat ruh ïa ki khun ki kti bad ka jingmyntoi ïa ki khun ki kti jong ngi, lada ngi phah skul kine ki khun jong ngi shano kin poi. Ka jong ngi, kane ka sorkar ka jong ngi kaba buh jingma bha ïa ngi. Hana wanrah ïa ka roi ka par, wanrah ïa ka roi ka par, wanrah ïa ka hotel, wanrah ïa ka casino. Ban ai pat ïa ngi tang ban sait paikhana. Ki samla ki jong ngi kiba la nang la stad ki hun trai ban leit sait paikhana hangta. bad i tulop i barit. Kim banse ki hap ban mih na ka jylla ka jong ngi ban leit shabar jylla. Hynrei don katto katne pat kiba kynthoh hana ba ki samla jong ngi ki ong ba ngim donkam, ngim don jam. Ka dei hok ïa te ba ki ong bym donkam don jam. Bapli ki khynnah kiba la trei shitom, kiba la trei minot ha ka jingpule ka jong ki, ki la pass ki kyrdan kiba heh ba heh, ki la pass kyrdan doktor, ki la pass ki kyrdan engineer, ki la pass kumta ter ter mo. Te kin wan trei, kin wan sait paikhana, kin wan im itu i tulop ba 10, 15.